Ka jing shong shat tangan baklem bu por jong ka kong bintas im menta kali lai sngi kabla sedang nadu ka handru tarik bala sakhi baki pajba kamtam na katha nyeri boy nadu ki kanhun seng bhalang ki rishimat kilawan ban pachngai bar ai sim ha kasing sa jain ka pratarik jalli ula sakhi bo MLA ganong po ba meral bons im rengka du MDC wa Victor Rani kilawan mane kandu ka kong bintas ha ka jaka shong shat tangan ha additional secretariat ha ka ni gasngi la sakhiru e ka jiwan poi ka kun khadu jong ka kong bintas kabla dem krup ka shadem jong ka kmi rengkat ka jingyang pangnut bani i la ka jong ka kmi kabla shong shat tangan ha pedeng ka jingkem telot jong ka met